Kalong ke ka basngu jak buram ban ong ye ka jela Meghalaya ka badap san phulai snem ha ka jingyo ye ka jela ka bapura man ta ka sngi ka arphoi trik ukala lingkot arajar pusan mar ka jingba pat byang ka jongka yo pudu sam la ka long bat ki jela ki bahari India kum bat ka Assam kum juro ki jingker sainar ki babyang ki chaka khaput bat kari Bangladesh ka jingdan ki jingduna ki jaka khaput punsien ki barjala ki yo ban rungsuk Meghalaya bat ki barri kum na Bangladesh ki yo ban rung shaka jala Meghalaya bat nangta ban lejpat shakiwe ki jala pat kani kala paw hadien bu nong Bangladesh bala shakem halor ka jing Thombor ta ka wait yo Saif Ali Khan u aktor Bollywood Mumbai ula phla bu wan rung bi an sha India lingba ka jala Meghalaya Uneu nong Bangladesh ula wan rung she India hendri banai minchwa barula penon kam ya ka Aadhaar card jong u nong shnong ka West Bengal ban yo ya ka SIM card shua ban lecha sha Mumbai ki pulet aka sngiu blai ki la kyam yote nong sha kno u Shariful Islam Shehzad Muhammad Rohila Amin Fakir laipos nem karta na ka nong ba thane ka bamarjan halor ka te ka jingja yingsa jong klor Bollywood habandra Katkum ka jinge tho jong ki pulet akilat pathai khobor na Mumbai u Fakir u balakala kerteng show Vijay Das ula ya lingba yakawa Dawki na West Giant Hills bandrung be an che India hindriu banai minchua wayu he pulet ulai tho boni nong sha kno ula sa katu kan ni tayo West Bengal barula penon kam yak Aadhaar card jong wayu brio na katika than ban yo ek SIM card chwa ban lejwat kam che Mumbai Long baka jing toket ka baningkong kalalap baka SIM card bala penon kam do nong sha kino kadai ka bala register ka kerteng jong kawai ka khuku moni Jahangir Shekha na West Bengal utei he pulit sarkar loong bu Fakir la persang ru ban yo ek Aadhaar card na kabenta jong u henre umshim lala ulai tho ba Mumbai utei nong sha kino ujiet ban tre ki jaka bomdan kam ban pinbyang hi kot kisla padu nong tre bala wa mit pande ulai rap yo u ban yo ikam sumarieng hakipop Barki hotel Hawarli bat hathani haba bishar bnya ya ka cell phone jong Fakir ki pulit ki lalap bola phone bon sien cha Bangladesh bat pindon kam ya ki mobile applications ban phone ya ki bah yeng jong u ki brana kategori pamarjan ukhan san pusaus nem karta ula sha sho bon sien hu nong wan rung tu hapo ka yeng jong u ka bakhat ar mala ha ka te ka yeng Saif Ali Khan ula sha Thombor ha ka khan riu trik Kuala Lumpur ka bala plong yu ban sha sumar menta Kayeng bishar jong Metropolitan Magistrate Bandra kala pengat yote nong sha kno ha along jong kipulet na kabenta sansngi Habatien pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F ha ka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya